Good morning, kumno pia long baro. Kublai shibun, ya bun na pi ki bala yo pet yo to video bala pen sapriang. Ngasungu bai pese nomor ba long pila pipin i nga bangam de tanga marwe. Uba sengu kumtu uba berkat kumtu. Te labun ngut ki bayu i to video kat kum ha Instagram na se palat na Instagram la khambo ni ki beru. Te ngasungu bai pese. Tengah yo nuksaro pa ngapet iki views ki comments kan bun ngut bagi beri bapa yang comments ki balong positif ba ma bakran ki kesan gani nga oh ba ngiru chi ngom ta nang le ka e bapile nang kren ni ka hog no tengaru ngane ban ngam don e ban le ngable tengah tu toma kaweru bangayo nuksa kan kadiba na kitu ki bon hajan ngut ba i to views i kitu ki video jonga ba pen don tang ko mas phongut ki ba halaba ki ba kham sawan ki we te kini ki la shwar ki to comments ba jong phabala thai ben pulero long ki sei ki mata ki bangam sus thau so long ong kim de ki be hap te bat kai bangai kran tamato ki lai lat por hadu si singi steng bentuk di post toh ngasungu kublai shibun ni komen sempiru katu kai idea yang ngah kenyan ma banga perkang ong ima gajaj benir jungnya kolong komnya pun ngut nangi ngisngap jar ma paulak jungi ngisngap jar but nagi juki paulak itu tak tungun ni ngut nang spa le sesan spa sia jar ngut kiba kham sawa ba kiba kham hala ba kiba kham let's say kanya ka jutang am de i bakan da don tan gen ma ki kham hala ki kham mikman ki kham nur kata diga ketin ki kham nur ki kham slur te kini ki ba kem ya ka jingmut jing perkhat jung ni sngap ki teng implet jungmut tamang sngap ki nomor ba ki labun ka volume te hajat benir jungi rula se ngihap berkat bah ngam song ye himo ki comments that's okay kata ka mon jopi ka freedom of expression but teng ki don ki joke so ki banga internet ba mi ni comments ki don ka tu ni ngut ki bro ki ba comment ki ba long perok bangam ta namar ba ngai internet dikin ma ki mi sisa long ki one bit ka real profile long ki one bit ki fake account ne mdi ki ba su talk kimi bentuk ki ome ba persak tam ngong to nyekren ningilai so nyekren prang sia sam jumut ba adi nyahap long perlok man nyahap jumut ba te ngastran ki bre komiton mal ba long fake ki long fake ki one batch kaman ba ki kran batch ka hok ka jingsha ba ka hok tengah itana ki bre komiton ngasungu komito maki bonu de ki bade fake ta ki bo de dorken thai bo hidot ki wan to but ki wan ban halai nga tengong katu pada ngam ta ken serious ta nomor ba pila fake lupa ta no bas dang pim nut ban bo ld ma to te kitu ngam ta ken tan ki don go ga jo banga setiap don ba ong ba uneu breu imat udeu kan jong wiki de kita jit kerang dengan ketin kan long perkang ong kan mo re kalau ada kowe ka ada perkat bahasa ada pelik jumut bah ong kan te ubiki de de kan jonga kan jonga te ngam no so sekali hipi sekali nu kan Vicky de ni menta saya ulah jauh tu boleh buat tetap tak kan long sukan tu penklut aja apa dan wi ba i res ka poin ba biang kan yang ba ka jingkan jung ko penklut i beri sabar ndai ni shne penklut i beri sabar bakin le ben gen shop ben ni ki kasi but let's say ki not isu ma te kadai sha kata te long hangta pada telong ngiru ngi hapan semti ya kitin bengi ngikran namal balada ngi penklut ya ki penklut ki we ka suyat pelon meta ka jing isi ka jing yasun ki bun ba ki jing tunama jing ki breu
kamtam ki beri ki wi jat beniu ki ba wan sene nyimla ban penya David man po ka tin ka culture jong ki ken yam jong ki tama kharu kharwai dei ngia don lang ha ka ju hi ka apot ngia don lang ju ka apot ngia duk lang ngia sam jing lang kiru ki don na ki problem ha preng jat beniu jong ki mden ba ki sulong si sur si dor ba ki bon ba ki jing ba ki sam ma bele se don way na kiru ubale he uba kham ruspa uba kham thombori ki ya ki bare bare kiru ki don na ki problem te ngi ki brio ni di ban su togen ba adi mo ka don kanika jingya long ni di ban persang ban pejru kumnu bengi stream mat ki ken ndi tang kata ka jingya penya pajya prama ki bon ki hot ka jinjar mo ban penya dei bi bi te bi ngas to kam tam ngi ki bla im suk im san yang ni sulong tama ningi la mi sabar ningi la kan do ki bre ngin sa kham la sing is kham sai te wanum ngit ba barok ki bre bikin do hayo hat kin ki dakhar ki bikin do hayo hat kin long kum jo ki bam song hayo ki bam song hat ki per ki be song pes ki per kum ta gen long pi hab ban mix I ka per ba u khasiam ai ding sam nunga lada u sham mi we khar basniu dei le se ha yo mo long em to lada u sham mi we khar basniu no me ka da khar long kata tinggal ami beja ka da khar li ga da khar yap um dai la ong ma khar yap te kitin favorite dong khas to da khar ba nga sam nyar ba bin sam u da khar mo nong be tren fi nu sham u khasi u ba snio u le he u nyar ba ko da khar ba ka khasi yap nyar ba nong be ye admi kharab hai ki balong ki bam new bre u bam ler ye te long kdo te ye ka jat beniu bar koi long let's say pi da sham da ko mai tamanga ngasi pej ba ngasi sham ngi kloi ba ban da dang ngilap we u basnio u bengali ngilap mu do para ka bengali ka basnio dan ni ngilap we u nepali basnio long para nepali kisnio tam kipan hadi sham nonga gen long kamnyar ki para kin pej be chwa ken long kani ka brio tele ka basnio ki kim da kham kren than ya ka ta jat beniu kan tamatip pipi sunguk no ngata ngasham kumta te sungub ha wa yan nya than wa ya dom than have a good day enjoy yourselves ma bye